Kum u Lionel Messi, ma u ruh u don ïa ka sap naduh ka por kaba u dang khynnah. Ka khana lyngkot jong u Sachin Tendulkar, u rangïalehkai cricket ba pawnam jong ka ri India bad ka pyrthei hi baroh kawei. Ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, lada phi sngewtynnat ïa ki videos kiba pynmih ha kane ka channel, sngewbha ban ai jingkyrshan da kaba ñion ïa uto u subscribe button. Ha ki katto katne tylli ki video, nga la dep ban pyllait shaphang ka jingim bad ka khana lyngkot jong ki rangïakhun wrestling ba pawnam ka pyrthei. Te kumta ngin ym klet pat ïa kiwei pat ki khana lyngkot jong kiwei pat ki rangïalehkai, la ka long ha ka jingïalehkai football, ka cricket bad kiwei pat de ki jingïalehkai. Te kumta ha kane ka video ngin ïa peit bad ngin ïa sngap shaphang ka jingim bad ka khana lyngkot jong uwei na ki rangïalehkai cricket ba pawnam, uba baroh na phi phi tip bad ithuh bha ïa u. Ka kyrteng jong u ka dei u Sachin Tendulkar, u rangïalehkai cricket jong ka ri India. U Sachin Tendulkar lah ban ong u don ïa ka sap ha ka jingïalehkai cricket, kumba don u Lionel Messi, u rangïalehkai football ba kynsai ka pyrthei ha ka jingïalehkai football. Ha kaba baroh kine arngut ki don ïa ka sap ka talent naduh ka por kaba ki dang rit, bad ki la ïoh ruh ïa kata kaba ki ong ka natural gift, lane kata ka sap kaba U Blei u la ai kyrpang ha ki, kaba u briew um lah ban pynduh. Lah ruh ban ong ba ki don ïa kajuh ka jinglong, kata ngi lah ban sakhi haba ki celebrate lane ki ju lehkmen. Ki rah ïa ka kti jong ki shajrong, kane ka pyni ba ki ainguh ïa U Blei bad ki sngewthuh ba kam dei ka jinglah jong ki, hynrei dei ka jingïarap jong U Blei. Haba u Lionel Messi u ïoh ban thep kol, bad kumjuh ruh haba u Sachin Tendulkar u la ïoh ban tied bad ban ïoh run. Kaba kham sngewtynnat bha shaphang jong kine ki arngut ki rangïalehkai ba kynsai ka pyrthei, ngi ïohi ba ki rangïalehkai cricket jong ka ri India ki ïeit bad burom bha ïa u Sachin Tendulkar, kumba ki rangïalehkai jong ka ri Argentina ki ïeit bad burom bha ïa u Lionel Messi. Kata ngi lah ban sakhi ba hadien ba ka ri Argentina ka la ïoh ban rah ïa ka FIFA World Cup ha u snem 2022, ki rangïalehkai jong ka ki la rah bad kynting ïa u Lionel Messi shajrong, kumba leh ki rangïalehkai cricket jong ka ri India ïa u Sachin Tendulkar, hadien ba ka ri India ka la jop ïa ka World Cup ha ka jingïalehkai cricket ha u snem 2011. Tang katne, ale ngin ïa phai noh mynta sha ka jingim bad ka khana lyngkot jong u Sachin Tendulkar. La kha ïa u Sachin Tendulkar ha ka 24 tarik jong u bnai April u snem 1973 ha ka nongbah Mumbai. U la long ruh uba khatduh na pdeng ki saw ngut shipara. Ka kyrteng u kpa jong u ka dei u Ramesh Tendulkar, uba long ruh u nongthoh kot bad u nongthoh poetry, bad ka kmie jong u ka dei ka Rajani, kaba trei ha ka insurance. Naduh ka por kaba u dang rit, u Sachin Tendulkar u don shisha ïa kata ka sap bad ka talent ha ka kam jingïalehkai cricket. Kumta u hynmen jong u uba kyrteng u Ajit u la ïohi ïa kane ka sap ka talent kaba u don. Kumta u la ïalam noh ïa u sha u coach ba pawnam, u Ramakant Achrekar, ban long kum u nonghikai jong u. Kumta u Sachin Tendulkar u la sdang ban training bad ban ïalehkai ha ka cricket ha ka por kaba u dang don tang 11 snem ka rta. Ha ka por kaba u leit skul ha kawei na ki skul, ka don ka jingïalehkai lane ka match ha kane ka skul. U Sachin Tendulkar u la pyni shisha ïa ka sap jong u hangne, ha kaba u la ïoh ban kamai run khlem da shah rem haduh 326 run ha ka por kaba u dang don tang 14 snem ka rta. Kumta lyngba kane ka sap bad ka talent jong u, u la ïoh ban mih madan nyngkong eh ha ka jingïalehkai Test, ha kaba ka India ka ïakhun pyrshah bad ka ri Pakistan ha Karachi ha u bnai November u snem 1989, ha ka por kaba u Sachin Tendulkar u dang don tang 16 snem ka rta. Nangta u la ïoh ïa ka first century lane ka century kaba nyngkong eh jong u ha ka jingïalehkai Test dei ha u snem 1990 ha ka Old Trafford, ha kaba ha kane ka jingïalehkai u Sachin Tendulkar u la ïoh ban kamai haduh 119 run. U la thaw ruh ïa ka record kaba thymmai, ha kaba u la kylla long uba ïoh bun tylli ki run ha ka jingïalehkai Test ha ka snem 2008, ha kaba u la kylla long uba nyngkong eh uba ïoh ban kamai haduh 12,000 run ha ka jingïalehkai Test. Nangta dei ha u snem 2010 u Sachin Tendulkar u la kylla long uba nyngkong eh na ka liang jong ki shynrang ha ka jingïalehkai cricket uba la ïoh ban kamai double century lane 200 run shaneng, ha kaba u la ïoh ban kamai ha ka ODI kaba ngi tip kum ka One Day International. Ka dream ka thong bad ka jingphohsniew jong u Tendulkar ka dei ba un jop ïa ka World Cup ha ka jingïalehkai cricket. Kumta dei ha u snem 2011 ka jingphohsniew jong u ka la urlong, ha kaba ka ri India ka la ïoh ban rah ïa ka World Cup ha ka jingïalehkai cricket pyrshah ïa ka ri Sri Lanka. Kumta u Sachin Tendulkar u la ïoh ban rah ïa ka trophy ka jingphohsniew jong u ha kane ka snem. Tang ar snem hadien kane, kata ha u snem 2013, u Sachin Tendulkar u la shongthait noh na ka kam jingïalehkai cricket na ka ri India kum u legend lane kum u khlur ïalehkai cricket ba kynsai tam jong ka. Haba phai pat sha ka longïing longsem jong u Sachin Tendulkar, u la ïathoh shongkurim bad ka Anjali Tendulkar ha ka 24 tarik jong u bnai May u snem 1995. Ki la don arngut ki khun, kata ïa ka Sara Tendulkar kaba la kha ha u snem 1997, bad ïa u Arjun Tendulkar uba la kha ha ka snem 1999. Kine ki long ki khana lyngkot khyndiat shaphang jong u Sachin Tendulkar, u rangïalehkai cricket ba pawnam jong ka ri India bad ha ka pyrthei baroh kawei. Khublei shibun ïa phi kiba peit ïa kane ka video. Ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei pat. Khublei shibun.